Ya, kena kejuruai. Dalam tajang asyimet hi, macam mana tahu cepat jengim jono-jono ru. So, listen. Ya, ngap nang tiap barang snow nang syong na duo bang ayo iya pi kong kong hapo dukan ba piwan Aisyah terkmat jong pi kita ba shisha snow ba se wan hane hajan cecengai waju pet waju le athan hajan jong ngas ka ba syong senda si pau dak jong pi ken ngakwa melakas ni ngaju teks ya pi emoji love yang api pin i kerteng jong pi ngadas kuen shisha hapo do nuat iya pi ngan khang tala ngam chu kwa baki we kin ai lan ya pi tamanga marwe ngan long u hero jong pi ya pi nga ya mat na tu ka to kasngi keten ki jong pi ki thiang kum jala bi pen ban ha ten pat balai nga long kum ne ki mat ba shu khi sa sha we ki thame nga ya ha su rok nga pe cha rum chaneng chi ban ba ki che ba ha breu kum phareng i kong du kong na i kong red i kong thei ki te ba ro nga kwa i jong nga kin dei ka cha ba nga pe ya ki nga i tanap kham tam ba ki kren pha ya ki nga ya mat ya chesh tamo mla chule ma pan hun I te ri bang I ku we ri bang bong tala lam nam to ya ngam jula bangan pen hun ya kam siem habala bang syak man du na sa syadien ngala yo I we nga I bangsa I we ine I la tre nga I bangsa I te I kham habreu bun syaban ya ine hajing im jungi kum nai hi ka shenjia ite I ba kham bet I kham nang ban le sal la da pitre yang kat ba mon ngan ai ya pi kai ngan e ya pi kai ngan chan nia ndai tang si teng por na I u ken ria or kwa tang ban pen hun ya jing kwa la de perkhat ya kala we yo haden ngan ba be